Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublay fi baro kinigilong ki khubor bam takasngi. Ka PTI sa Henry Ngut kibru kila syakyam na ka jaka boper jong ka Asam na mar kajin. Yada ya ka Pakistan ha ka kendau ka Syab jong ka ri India. Hadin kajing syak tombor jong kileno ha Pahalgam bat baro ki lai poi syakan lai pusau ngut hadu mentah ong menteri rang ba kajela u Himanta Biswas Sharma ha kasngi baar. Baro lai pusau ngut ki anti national labu halendet ya ki kenro ha Asam la ong u Sharma ha kajinto ha ka X. Ki pulit ki lakem ya kini kibriu ki bala syak keno na Sashar Chirang Haila Kandi Kamrup Lakhimpur Sunitpur Bat South Salmara Laong Menteri Rangba Kamen Shua UMLA Kaling Kaliang Persya Ka AIUDF U Anul Islam Ula Syakyam Bat Syak Pengat Halor Kajin Syak Keno Penkiwin halor kajing keno ban yada ya kari Pakistan bat kajing don ketijong u ha kajing tombor ha Pahalgam. U Islam ula syaset patok hadu san sengi haki pulit. Kahing bishar jong ka Chief Judicial Magistrate jong ka Nogaun kala kentai ru ya kajing ujor jamin jong u ha kabala syaset ya u ha kajing syaset patok. Ha kasing sajan u Sharma ula ong ba lada don kam. On penjari ya ki kendon jong kaan ya dari halor ke basyak set syakyam kamdon kano kajin Israel hapdiang ka baharat bat ka Pakistan kini ki ateli kiri ki de ki jaj benriu nong syun bat ngidei ban ne kumtu laong u CM ha ki nong tho kubor.